very gentle and kind. Ka Tamasa Jaintia Hills Winter Music Festival ka la sdang ha ka sien banyngkong ha Ialong mynta ka sngi da ka jingthmu ban pyni nam ïa ki riew don sap bapher bapher bad ban rakhe ka lariti jong ka thaiñ. Ïa kane ka tamasa la pynlong da ka tnat kam jngohkai pyrthei jong ka district ha ryngkat ka jingïasnoh kti lang bad ka Ialong Tourist Village. Ka MLA ka Sutnga Saipung, ka Kong Santa Mary Shylla, hynne ka sngi ka la plie paidbah ïa kane ka tamasa. Ka thong jong ka Jaintia Hills Winter Music Festival ha ryngkat ka phang Harmony Across Borders ka long ban khring ïa ki paidbah ha ka 28 bad 29 tarik u Nohprah 2023. Ha kine ki ar sngi u nongrwai ba paw ka ri Bilat, u Jaisal, un sa ïadon bynta lang ha kane ka tamasa nalor kiwei kiwei ki riew don sap na Shillong bad na kylleng ka ri. Haba phai sha ka jingïalehkai.